ngai khublei lang pi baro ki basngap ki ktin ka jong blai ni ka sngi ngai khublei fi ka kerfeng ki Jesus Christ apding sngo bhai ki belong ka sin ka ning kong ro fi snap ki ktin ka jong blai la man ka channel apding sngo bhai fi ka kerfeng ki Jesus Christ pada ka puram fi kerpat fi sngo bha sa subscribe ini ka channel na ka benta ki bompat sim subscribe but na kerpat ro sngo bha sa share ro ini ka program leng ban ka channel si ki perlok ka jong fi si ki ba i ki ba thoi ka jong fi si ki ba hinga sem ka jong fi ang it scam ba ki ki snap ini ka program ini ka jikai ang it scam kin yo jingker khu but anang ringi ki kham jan so Jesus Christ but Jesus Christ un yo ban ker khu ki kham tam ban pen im ni ka ban sem ka jong ki nga sukwa ba dong kublai shibun ba pi subscribe but kublai shibun ro ba pi share ini ka program si ki ba ro but kham tam nga ko ba dong kublai shibun ba pi sa score ro ik ka tin ka jong play ba pi gloi ban snap ik ka tin ka jong play ni ka por nga sukwa ba dong kublai shibun ik ni ka por ka jong pi hari ka por ngi late ban nga si ka tin ka jong play ka bang kwa ban ai ka ji kai ni ka sngi ka ta ka long shapang ka jinglong synran but ki egi kyndon sa ka jinglong synran ki bau Jesus Christ upha yang i ban le tong ini pulis ban nga na ka gospel ka jugu Matthias kalnong ka ba arbupra ka de khat ka ba khat pra hadu arpho kini ki jing ong jugu Jesus Christ to penlong synran ya ki ben real baro kata de jing khat ka jugu Jesus Christ ani kata de ka hukum ka jugu Jesus Christ wong lech ka perfect ya lab di ka gospel hagi di ki bangai an pen baptis ki bato da penlong synran ya ki ben real baro kau mon utran Jesu kwa engai pi ba baro ubreu uri benlong synran kau mon unong but usisha jong Jesus Christ hoi hagri ke jungi jan baro ni dalam Kristan buon deu dalam Kristan tang ba da pipek ba duna pat ubalong synran duna shisha uta uba IT shisha ke jing im so Jesus Christ duna shisha uta uba rublai shisha aga daw ka jing khot ka jinglong synran ka de ka jing khot ka ba Jesus Christ kwa ingi ba baro ngi de benlong ki synran ki chawong etong ini pet mata wei synran lani ka ba kum kanu ka jing im song taw synran ka jing im Kristan ka ba IT lot show Jesus Christ ba ka jing im Kristan ka ba pendem lot yela de hakamon ka jong ublay kata kadi ka jing im ka balatip kum ka jinglong synran an ong biang sisien ka jing im Kristan ka ba IT lot ila di show Jesus Christ but ka jing im ka ba kloy ban pendem ila di hakamon ka jong ublay kum kata ka jing im latip ya ka jinglong synran tadi kwa ban long synran ka jong Jesus Christ IT lot ila di uprai hoi pila IT tamba IT lot pendem lot ila di hakamon ka jong ublay omsu akamon ka jongangan im henre hakamon ka jong ublay ngangan im ni sakaman aling ila pendem lot ngon ila di hakamon ka jong ublay kata ka jing im ka ba ni im ka jing im ka ba ilong ki synran ka jong Jesus Christ pi ka jing im Kristan kam de tang kata ka ba ikwa ban light na ka du job ikwa ban poi shebneng kampat de tangkum ta na lor ka taru ka jing im Kristan ka de ban ka jing im ka ba in IT lot kat bagi nang sa asla jo perfect IT lot ka jing im jo Jesu pendem lot non yela de hakaman ka jo play kata ka jing im ka ba atip kum ka jing long synran sakoi pat ka jing long synran ka mot kum ni kadi ka jing im ka ba perthu bot thek ya u Jesus Christ perthu bot thek ya u Jesus Christ hakar kom le ka jong Jesu kom long u Jesu hakar kom im ka jong Jesus Christ bot thek ya ka bu Jesus Christ u im u long u le kataro atip ka kum ka jing long synran kum boong apsul Paul haka stibring kong koren kal nong ka ba khat we ka khat ka ning kong topin perthu bot ya nga kum manga ken ya u Christ ong apsul Paul kaungot u apsul Paul u kentu yaki bangai bakin bot thek ya ka jing im jo kum pa ma u bot thek ya ka jing im ka jong Jesus Christ kata ka jing kwa jo blai bangin perthu bot yo Jesus ko mon ngin long ko balong u Jesus Christ ya ka jing long jing im hakar kom le bun sin apning jongi ngi kwa long ko mu Jesus de ha ka bor
ikwa ban don bor kum don bor u Jisu ikwa ban la ban yalap kum yalap u Jisu ban kwa ban la ban penkhia kum penkhia u Jisu ikwa ban la ban be ksoi kum le u Jisu ban le kamba kum le u Jisu rai dunapat ki bakwa ban long kum long u Jisu ha ka jinglong ban rai la khot ingai pi ban long kum u Jisu Kristi kum ba ulong mu u ka jingshai ba khot ingi ru bangin long ka jingshai ka perthai kumbo long mu u badap da ka puram ka jong ublai akhot yang iro bandap da ka puram ka jong ublai ka jingim jungi na da ka jinglong kristan ka de ka jinglong ka ba pertho bot thek ya ka jinglong jing im Jesus Christ ta de ka jinglong synran ka shisha bani ko pon ni pet no ban nga suphang kyndon jong ka jinglong synran ki ba la pha da U Nongpynim ublong Jesus Christ ke kita ki kyndon sa ka jinglong synran ka ba ningkong kyndon ka jinglong synran ka baning kong ka dei ka jing ie ka ba halor tang ka di ban long tang yo Jesus Christ ka jing ie ka ba halor tang ka di ban long tang yo Jesus Christ la ka bangan pensional rim na ka gospel ka jong u Lukas ka long ka ba khat sao ka khat ka ba adpun riu tu ni puli ni ka por ka ong kum ni skam la da uno uwan hanga baru bom isi yala ukupa ba yala ka kimi ba yala ka tengah badi lagi khôn badi kan men han bo synrang la ni kan thai hoi bat yala ka jong ka jing im ro u nom la ban long u synrang jonga hang ni u Jesus Christ ong ban ngin isi no yaki bahing asem ngin isi no yaki kmi kapang ngin isi no yaki men gi para la ni kurem la ni ba i ki ba thon hang ni kamut kum ta ka jingmut u Jesus Christ hang ni kamut kum ni ba ka jing i ka ba hajrong tam ka jing i ka ba halor tam ka di ban long Yau Jesus Christ. Kiwei ki di benwan baar. Ki di benwan baar. Wat yala dero di benwan baar. Kau mot kloi ban IT wat yala ka jong ka jing imru. Ban yap nam tau Christ. Kata ka di ka jinglong synran. Kata ka di ka kyndon ka jinglong synran. Ba ka jing ka ba jrong tam ka ba hakli tam kan long tam yu Jesus Christ. Uta ubalong number 1 uta ubalong hakamat jong ka jing im jungi ude Jesus Christ ndon wei pat uprio ne ka prio ki bayang hakamat jungi bei tang Jesus Christ ndon ka wei pat ka kni ka chaka ka jong Jesus Christ umlong mu hajrong tam hakli tam uta ubang i ko ni yiki kimi ka pa ni yiki khot ju ka ala de ni ka kam ni la ka jong ka yeng ka sam yiki jingdan jing em tang ba kita di banwan baar ningkong ani hajrong hakli kadi ban long tang yo Jesus Christ kata kadi ka jing khot saka jing long synran ani ki kyndon jo ka jing long synran ka baar ngini pudi kata ka long ka kyndon saka jing long synran ka dei ka jing long la kloi ban lenno yala de na kamta u Jesus Christ kloi ban lenno yala de na kamta u Jesus Christ kataru ka dei kyndon sika jinglong synran naga bangin panusonong rim ya kata naga gospel ka juku Matias kanong ka ba kan riu arpusau ko ongkumni anda kumtau Jesus Christ ulo ong haki synran juku lada uno umon banwan na dien jonga ai ba unlen yana di sam uno bawan ban bud na dien jonga ai ba unlen yana di hangi kamut bangin lenno ya ka bam ka di ka babang lani ya ka jing sngo ba lani ka ka ba idon hangni len yala di kau mon ngalong la kloi ban pendem lut ha ka jing long try ka jing Jesus Christ ya ka jing im junga ka kloi ban pendem lut ya ka mon junga baro ha ka mon ka jing ublai ha ka ba nam tre shu ban pediya yala ka jong ka jing im taladi ang renga sha ba utray Jesus Christ pediya no ka jing im junga atong sa dong kaumut nganam kwa syu banle ka ba ngamon mga ka bangai ngobet mga en rayer ka jing im junga le tangi ka ka bo Jesus Christ wa ngi ngabanle kan syu pendem lut kan syu pen kok ngu lut ya di ngon ka mon ka jong play ka sha bo Jesus Christ uno try jung ka jing im junga nganom le try syu mga ila ka jung ka jing im le se baro skatang ila pediha hi dala di ila syu pen hun be ka jing ko prai juga do ka mala de ka jung ka control ka jing im jungi en ray habang ong bangin bod u Jesus Christ in long is ran u Jesus kyndon sa kajing long synran kadi kajing len yala de kau
mon dem no elde ngon ka jing try ka jing Jesus Christ ngam don hok chuan pania ka lagi utrai pania no mo ka jing em jonga kau mot ke rai ka banga shin de da ka jing snobet jonga de da ka jing wa jong ka don ko jonga ngai jet ban shin me ka rai rublai kumbala tho ha ka kitab sam kal nong ka khat nyeu ka khot ka ar ki rai jonga ki de ki bawan na ka khet ka jong play kau mot ke rai ka banga nga rai ke de ki bawan no play ngale pang ke ka bo play kwa enga ban le ingi bun sien ka do jungi ka kwa ban le be ke ban hun ye ka do kham tam ha badon bale sniu le le bala le bom de yang ngi kwa ban ya ka pot ngi kwa ban sugliang be ka sniu henry ha banga jet ban long synran ka Jesus Christ na kloi ban lenno iladi ka chi kwa sniu ka changa ngam le shu ka jet be ban le ka ching le ban sngau ba be you play ka sha ba utrai ban ya lot mo ba dong sa dong ka ching changa kumbu apsul pol upla haga shiti ki galatia kalong ka ba argan khot ka ba arpho om shu manga ba im henry u chris kan u im hapo chunga snga ndi shu ka maladi ka chu ka ba control you apsul pol ndi shu ka maladi ka chu ka ba ya ka chi im chu pa yap no ida ka maladi ka chu wang om shu manga ba im u chris u im nga ka mon u chris kan u pen ya ma u na dong sa dong ka chi im chunga ong apsul pol kata ka di ka chi im sa ka jinglong synran kata ga kyndon sa jinglong synran kloi ban lenno ya ka jingkwa manga enrai nga kloi ban leno ya ka e ka try kwa enga bangangan le ngan im ngan yai ngan ni shikaman kata ga jing len lagi nang ta ga balai kyndon sa jinglong synran ka bo Jesus Christ upha ingi bang le kata ka long ka balai ka long ban jet ya ka ding pra jet ya ka ding pra da ka bungin pulihi na ka diga ju ka gospel ka ju Matthias kalong hi ka ba kan riu ka khot ka ar ku sao u Jesus Christ ong ku me ki synran ong ku me Jesus Christ te lo ong ki synran la da uno umon ban wan na dien junga ai unra yala ka ding phna haba ong ka ding phna kam de ka jing pang ka jing stom ra ni ka jing e ki ba phiman kitu ki de ki jing tenju ki ba phiman henry haba ong ka ding phna ka umon ka jinglong la kloi ban jet ban sha shitom nam tau Chris ka jinglong la kloi ban sha le ben la ni sha krim ben la ni sha nyu ben na ka ban tau Chris na ka ta ka jingai hau Chris na kloi ban sha I ben ban sha le ben ban sha le bom dei na ka ban ta bang ngai yo Jesus Chris ka ta ka dei ka ding pana ka da ho pi jet ban bot yu trai long la kloi ro ban jet ka ding pana dene ka daw apsul Paul wong kumni haga shti ba ar Timothy kal nong ka lai ka khot ka ba khat ar jar ubamon ban im ru blai un sha le ben refugeet ban im ru blai nang ni shakman long la kloi ro ban sha le ben ban sha I ben ban sha nyu ben haga ba kin sa ong ipi ka le hok ka le man le ka le ru blai kin sa kno ipi kin sa le ben ipi kila ban kan tai ipi ro kila ban kini no ik ba pidon kila ban be no ipi ro kita baro pi ki jing mat ke jong pi ki jing sha le ben ke jong pi anoi pi la de pi jet ban sha kau mot pi la jet ka ting pana kan pi la jet ka ting pana ka daw ban bon up ding jong pi adien ba pi la bot utrai pi la mat shi bon ki jing sha pen stom ben ki jing sha kren ben jing sha le ben enrai jet ya kata ka di ki ting pana namaru ta ubamon ban bon na din jonga ai ba unra ya ka ting pana kumbu Jesus Christ kumbu nong yalam jungi udah bala jet ka ding pna uba ding pna pniab yu lor ka ding pna hiru ki nong bot ide ban ra ka ding pna jet ka ding pna long lo kloi ban sa chi tom to Chris kumbu la tho ka shti ki Philippi kan nong ban ningkong ka khot ka ar pha la ai ngi om tang bangin ngai au Chris henry ban sa chi tom ro na ka ban ta chong khot yang om tang bangin ngai yo Jesus Christ henry ban sha shi tom nam ta ju ban kloi ban sha le ben ban sha new ben aga berthai na gam tau Jesus Christ kan kata de kyndon sa jinglong synran kata jong pi ki ba mat de ke jing sha le ben sha new ben to de ding phna ko trai kwa e pi ba pin ra tang wan om snoi ai wala da pi sha new ben sha I ben sha kren ben men taro mau ba ublei don ran kat pi aga ba kut hi an kar khuye pi utrai un le kamba aga chim ka chong pi
pi shalandet jo ka ding phna ka ka jingker ko ka crown breu ki jing pnim hading lo Jesus Christ la ki lor ka ding phna ki breu ki mat jingker ko leng ba ka jing sha shitom leng ba ka jing sha krung ben leng ba ka jing sha nyu ben ki jong pi menta ha ka we ki sing ngai pi ki breu ki mat jingker ko leng ba ka jing em jong pi kin long ka jingker ko shi ki be ro ka daw an ker khui pi hapdeng jo ka jing esem ki ba thang ki ba pi mat menta ka daw an judu jingker ben ha ba pi mat ki jing sha shitom don jingker ko shalandet leng ba ka jing sha shitom jong pi an plai em ki ba bon ki we kin yo yo Chris kan ya ka jing em jong pi pila long shisha ka synran ba shisha jong Jesus Christ aba what happening ka jing sha kan ben sha le ben sha nyu ben sha kan tan bi yai ne bu trai pila long shisha synran ba shisha ka jong Jesus Christ ba trai ai nong pi ka daw pi chi ka ting pana compare ka no pi mat jing je te ka ting pana long thik kumba Jesus Christ ong jar momon ban bot na din chunga un haban ya ka lenti kem ri ka lenti ka wet ko mat sipon ka jing tang ba ka lenti kem ka de ka kem pang na bas dang ka pa pinang ya ka ya lam shi ka jing em ka ya lam shi ka jing kar khu shi ka lam shi ka jing em ka ba roi ka ba man ba ka jing em ka ban mong ka jing kar khu shi ki wei ka dawat ju pet ya ka khardop ka kem pet shalan dat ju ka jing kar ka khardop don ka jing kar khu ka krao don ka burom ka ju play ka ulap kret ka daw Jesus Christ ko pet ya ka ding phna hoi ka thang kordet habo ki ulor ka ding phna tan ba shalan dat ju ka ding phna ka don ka sngi ju ka jing ning pan ka sngi ju ka jing chop ka sngi ju ka jing pen ka sngi ko Jesus Christ ko job thiao yu soitan job ka bor jing dom job ka du job di namar ba ki ulor ka ding phna nanoi pi jet ka ding phna shalan dat ka jing sha stom jong pi don ka jing job don jing ger khu don ka kamba ka play sale ka chi em ju pi ha kita ki badon ha chan jong pi ha ka ying ka jong pi tang ni pet ban nga sa kwai pat ka kyndon sa ka jinglong synran kata kalong ka jinglong la kloi pan purtho bot thek ya ka kom em ka jong Jesus Christ ka jing em ka ba purtho bot thek ya ka jing em jong Jesus Christ ko mangala pa bane ta ka bangi pule hilang ba ka ni ka gospel ka jong Matthias kalnong ka ba khanreu ka khot ka ba argusang tang ni puli ban nga Jesus Christ te ulang ki synran pada no uan na dien chonga ai bo len yiladi ra ega ding phna but un wan bot yang kani ka kitien wan bot yang ka umut purthu bot thek ya kom im ka chonga ka kom long ka chonga ka kom yai ka chonga Jesus Christ ka bo ka ching im chonga jong phi ka dei ban purthu bot ya ka kom im kom re ka kom long ka jong Jesus Christ ni pek kin ya kum nu Jesus Christ im ulong ule ya jas na ba partai pin pulia ka shiti ki nong room ka nong ka shipo ka de khot ka nyo gong ko me Jesus Christ wan cha ka perfect tang bo ni ole ka mon ka jong ko pa ban pertho bot yo Jesus Christ ka mon le e ka mon ka jong play ko ngo e ka mon ka jong play nang ta pin pulia ka gospel ka jong Matthias ka nong ka sao ka de khot ning kong Jesus Christ ulong uba dab do mun sim ko kau mon mangama phiro la ni pertho bot yo Jesus ni de long ki ba dab do mun sim ko pin pulia ka gospel jung Lucas kalong ka sao ka khot ning kong Jesus Christ udi utau balaya lam do mun sim khoi kau mot ka jing em jung ajong phiro ka de long ka jing em ka balaya lam do mun sim khoi ya ho mun sim khnang ba ben pep ka jing ko prai chu ka do kat ki balaya lam do mun sim khoi kita ki long ki khon ki jong blai kata gen ka de ka jing purtho bot ya ka kom long kom im ka jong Jesus Christ nang ta pin pulia ha ka gospel ka jong Marcus kalong ka ningkong ka dekat ka laibusan ka Bible kong ba Jesus Christ ula kita step shop and me kisngi ba lech ka jaga kenja ba hangta wa duai balai ba duai nawar ba Jesus Christ uli ba ye ban wat e ka khamat ka jo ko ba pening u ye ban duai nawar ba u ye ban wat e ka khamat ka jo ko ba pening u ye ban tei ka jinga dei ka jo ba jo ba pening ada gi pertho bot e ka kom long kom yem jo Jesus Christ ka umon yang in im ka jing im ju ka jing duai ka jing wat ka khamat ka ju ko pa ka jing duai ka jing tei ka jing dei ka chan ba Jesus Christ yang in im ka jing im ju ka jing duai ka jing im ka purtho bot ya ka kom im ka kom long ka kom le Jesus Christ nang ta Jesus Christ wan chu ka pathai ba unyo ban shakri ki wei ka mut manga ba phiru om tang bangi
wat tangi ke jingnon kam jungi yangin shakri ke wero yangin le ye na kabantai banlong ke jingkar khoi ke wei ki wei kin phai jo trai ke wei kin mat jingkar khu ka daw yangin shakri ke ka mot hangno phi don ya slop bai ya ki min sim ki bokodor kren bai chpangu Jesus Christ dwai ke shakri ke le bhai ke long jingkar khoi ke ai sngo bhai ke bani krishan ke habaki don hapne ke jingkar do kata ke jing shakri ke wei kata gain ke jing em pensriem ya kar kom em ke Jesus Christ mar Jesus Christ ude utau ba ye ban shakri ke wei nang ta Jesus Christ ude utau uba kloy ban yaisha uba yaisha slam walada lale om dayu kau mon ke jing khot yang ayu phiru yangin jet ban yaisha slam jet ban sukliang bai ta ko ba walada kilet sniwing jet ban map jet ban piang ki compare kumbolong Jesus Christ hiet yangi compare kumnong gilong piang yangi compare kumnong gilong map yangi yaisha ban ngi yarap ukrisan yangi ngirung long kumtai ke bai kata ke jinglong jing em ko pertho bot thek ye kor kom im ke Jesus Christ dene down Yonis ha ka shti ke juku ka shti baning kong Yonis ke long ko ar ga khot ban riu om kala day ban ya hi kat kumba u ya mo nang tau Jesus Christ ong kum ne ka gospel ka ju Yonis ka long ba khat san khot ka ba pra Jesus Christ ong kum ne dagani on penon buram yu pa junga ba phi sei so shibon kumta phin long ki synran junga ladingi sei so ni penon buram yu play ladingi im ka jing im ka ba long tek kum long u Jesus Christ kum im kum long kum ya Jesus Christ long tek kumta kata ke jing im ka penon buram yu play kata ke kyndon suka jing long synran ban purtho bot tek ya kar kom im ka Jesus Christ nang ishaman hagini ki singidan bun ba ki breu ki purtho bot ya ki aktor ya ki actress ki purtho bot ya ki riu perthai ya ki komlong ko perthai ya ki jinglong ju ko perthai ki pensriem perthai henry manga ba phite kum ki synran ki Jesus Christ ka kyndon suka jinglong synran ka dei purtho bot tek yo Jesus pensriem ya de padu Jesus Christ aki pentabaro tongini puli bat nga sa ka kyndon ka basan pan sa ka jinglong synran kata kalong ka jing ie ka ba shirham iwei ka jing ie ka ba shirham iwei ho ni ie ya ka jing ie ka ba trong tam yo Jesus Christ ka jing ie ka ba lor tam yo Jesus om tang yo Jesus ni ie kala de yang ie ban ya ie shirham iwei ro la ka de ha yeng ban ie shirham iwei la ka de ha po balang la de ka ka trei la ka de ha hangno ha ka bangi don ban ia iwei hagi ki ski don bun pa ki preview play ki e en rei preview ki shun ki bishni ki bihon ki yale ki sukor en rei long synran ka dei ban ia shirham iwei tung ni puli bat nga ya kata ka jing ong yu Jesus Christ na ka gospel ka jung Yonis ka long ko khatlai ka khat ba life san wong ni Jesus da ka ne kin yo tip baro ba philong ki synran junga la de pi don ni ka jing ie perlok hi ban i thu ingi bagi long ki synran dei bangi alap e gospel dei bangi le jing seng dei tang bangi shakri on i thu ingi bangi long ki synran ki ba shisha ge ko Jesus Christ dei ha bangi ie perlok hi dei ka jing ie anong pi stang bagi ie shisha i wei on thu i pi ba pi long shisha ge no put ki ba shisha ge Jesus Christ namar ka jing long synran ka ba klem jing ie ka dei ka jinglong synran ka ba dai tha bai kwa ini bagi shirham iwei ni sekaman pada pi kwa ban ye shirham iwei nyo ye ki wei bagi khamha ban ye pi pan hagi ki sngi ki breu ki tip em ki nyo ye de bagi khamha ki wei ki kham snyo ki nyo ye de bagi long ki kham kan jaman sem ki wei ki long kan jado ki nyo ye de bagi long halor ki long ki wei ki long hapo henry ki jing khot jaga kting ka chung blai ka long nyo ye ki wei bagi khamha wala de ki wei ki dap chbon ke jiluna ki ba phio iro tang ba nyo ye ki ba ki khamha ban phi hi de ham ta phi nang ban ye ye ki ram wei ye ki na ka liang ka ba chi ye ki ta mar ka jing khot sa ka jing long synran ani kyndon sa ka jing long synran ka no ye ye shirham wei ani thu ini ani long synran ka Jesus Christ yang ini shirham ani shikaman kata di jing long synran tung ini pet ban ngapan menta sa kawai pat ka kyndon sa ka jinglong synran kata kalong
Tungani puli nga ka gospel ka ju yonis ka long ka ba pra ga khot ka ba life way ka kumi la de pi yaisa ha ga ktin jonga pi long ki synran jonga da shisha la de pi yaisa ha ga ktin jonga ko mo yu yaisa ha ga ktin ka jong play ka bo mon yai yo sngo yu ga ktin ka jong play but yai ko mu yu ga ktin ka jong play pi ka jinglong synran way synran udi utau ba ye but yai yo sngo yu ga ktin ka jong play but ba ye ro but ko ngu yaladi ha ga ktin ka jong play tau di synran kata di ka jinglong synran kata di ka kyndon ka jinglong synran yai ye ban yo sngo ban yai ye ban ko ngu bun sin mangi pitim dem ban yo sngo ngi sngo tenan ban ko ngu i bu teng i kli jing kli ban yo play ni artotin ban im sngo nang ban ngai ha ka ko ngu ban en reu synran te utau ba yo sngo ba ye ban yo sngo ba ye ro ban ko ngu kau mun wei synran itu tahu bala sedang ba ban uba penkut baro ba sedang ba ban ubala sedang ba ya ka ban yo sngo ban yai ko ngo ban uba yai beteng ru ban penkut ba klem jing ban thai ani ki sngi don bun ba ki kristan ki ba na ba sedang ti ki sir hemba ban yo sngo ki jong blai ki sir hemba ban ko ngo kanang yai ka por ki thai no kinia no kisange no ya ka ban sngoy kring ka jublai ki sange no ban ko ngoi ka kring ka jublai ko mo tang chiting por u kristan u shisha umri tang u chiting por u kristan u shisha uri to bla sedang ba baru penkut ba yai ne hado ko bukut yai sa bet ha ka ktin ka jublai ban yo sngo ban ko ka jing im kristan ka long kum ka jing mare thong kum ka marathon ko mala sedang ba penkut hado ban poi ka thong kata gadi ke jinglong synran ka shisha blai kwa yang hadu ke jingwan jung syam yang ban yai ye ban yo sngo kring ke jong blai ban ni yai ko mo ya ka tien ka jong blai kata ke jinglong synran ka shisha pitip nem ke jing im kristan ka ba ko ngo teng ka kring ka jong blai kampat de jing im kristan ka shisha kata ke jing im kristan ka senjor blai kwa yang ban ko ngo hadu ko ba ya ka tien ka jong blai yai le ba ya kamon ka jong play baru tahu ba yai ne ada bukut pun yo la im ong ka tin ka jong play bar ka bukut pan ka ba nyiu ka kyndon sa ka jinglong synran kata ka long ka jinglong la kloy man kyndu no aka na ka benta o kris kyndu no aka ani ban kloy ban du no aka ban kiar no aka ka benta o Jesus da ka bangan puli na ka gospel ka jung Lukas hi kala nong ka ba khat sau ka khat ka ba lai phulai kong kumnis nga uno na phi ubom nyau du no aka baro ki ba udan unom la ban long synran jonga habong ban nyau du no ka ban bu no sharut ban ban kentat no aka ka ba ju penwet ka jinga dei ka jongi ba play kanu ka ba khanglat ka jinga dei ka jongi ba play wengi ka ta sharut ladu ubriu la de ka briu la de ka kam la de ka jingle la de ka jingdi la de ka jing perkhat la de ka jinglong ka ba penwet ka jinga dei ka jong pi ba play ka ba khanglat ba phin buat yu trai wengi ka ta ka sharut bom dei ban don ka wei pat ka ba penwet yu pi na ka jinga dei ka jong pi ba play ka mon ka ba bangin du no yu briu ada tau briu ada kata ka briu ki penwet ka jinga dei ka jong pi ba play ada ngi kloi ban du no ada ka kam ada kata ka kam ka penwet ka jinga dei ka jong pi ba play ni kloi ban nhiều du no công bộ apostol Paul pin puli ke city ke Philippi ka nong ka ba lai ka khot ka ba pra tong ni puli bat nga u apostol Paul ong kum ni nga nhiều ke baro ba kilong ka jing du no na ka benta ka jing ba kortam ka jing tip yo Jesus Christ mo trai chama na ka benta jung u ngala du no ke baro na nhiều syndrome ke khnang bangan yo Christ ka ta ka jing ko jing mot ka jung apostol Paul ban nhiều syndrome no aka nagabenta ban yo Chris nganoi pi yang in jet ban yo shu yo Chris ka jing imjungi nagabangi nhiều syndrome aka baro ni haban check ili adon ki jinglong ki ba thiak sngi palan hadu ba ka ka jing thiak sngi ka pen pep no yangi bangim don por shu ban duai ada kalong kum ta yang in khina dak step in habangin du no itu ka jing thiak sa amin step nilai la dengan bang ban tiar men kidang step song duai wati ka khamat chung play
kenang bangin yo shishu yo try ke jing sungi don ke jinglong ni ke jing di la ni ke jing blin la ni ke jing prakhat la ni ke kam ki ba ong ke jing wet nam dau try yang ni berat ni kita shiru onam dan su ngada kadang berat no ino no kentat no sedona pring jong fish bone ke jinglong ke sneu pila ino no henry tang don sa iwei pat ibadak pidang le adu menta wat ei taro yang ni berat no yo ita ibentat ya ke ngimla dan put sisai try onam don ke wei pat ke penwet na ke jinga dei ke jungi pat play yang ni long ong ke tin ke jong play utau bom nyu du no eke unom la balong synran komon yang ni kloi ban du no eke ke ba penwet ke ba khanglan kenang bagi long synran ke sisa ke jong Jesus Christ de shwa bangan penkun synran u sisa udi utakan wat shwa ka hima ke jong ublai bade ka hok ke jong eke on sa alang tam synran u sisa udi bo wahat yo try malagas bo bu akmat yo try ke jing jong wat yo try malagas ni bo wat ningkong yo try aka on salang tam ang ni kisngi don bun ba ke bre wat aka yo Jesus sharut ke bo yo try khadu ki wat ni ten ningkong yo try abagi wat ningkong yo try aka on salang tam ya ke chian chuma chumpi usnran ubashisha di utaken bo asul pol wong ka shiti ki kolosai ka long ba lai ka khat ba ar to phin mut brai aka ki bahaneng om aka ki ba khandong synran bashisha di bo mut brai aka ba kanjam sim om aka ba kanjado tapi trai ka kam ka jam ka jongpi pi kamai bi ka ji pi puli pi don ha ka chaka trai ka jongpi am ka jinggut brai ka jongpi ki long aka ba chaneng ka wan ni wat aka ki ba pen sko ba ha ba you playing kong om ya ka to ka jongi angin mut brai aka ba neng nangta usnran bashisha di utaken ko mala tho ha ka gospel ka jong Matthias ka long ko ba Henry ka khot ka khandai ar phola ngam ba klai ka jing ong Jesus Christ ong gume to pin kan show ka spa ka jong pi habling om ha ka khandau yangin kan show ka spa jong habling ka spa jong ka ba habling kan show ka de ki ben sim ki ba kodor ki bang walam ki Jesus Christ kat bagi dang job ki ben sim ki ba kodor so try tadi ka spa ka bang kan show habling dan bun ba ki kan show spa khandau ha ka ba ka sarang ka bam ka du no ano ipi kan show spa habling inom du na ka no kan nong ko crowd ko blame sa aya na ipi at swabangan penkun ka jingkut jingmut jongi nang ni sa kamat kata kalong ya ngin long ki synran ki shisha ki Jesus Christ yang ngin long ki synran ki jo pat ya ngin long synran ro yakiway yang ngin long ki synran jemu Jesus pat yang ngin long synran ro yakiway na ka bang ya slop iki ngin hikai iki ya lam yake ka linti jo try da ka jing im jong hi ngin long ka nuksa yake kana ma ki bot ingi ko mangi bot kai yo Jesus Christ to blin ka khui phi la ba ka tin ka jong play nget scam ka pen khi apor ka jong phi ba phin long synran ka shisha ka jong Jesus Christ ka ba pen kamen ka do nu ka jong play de ha ba ngi ki khun ka jong play ni pen sngo ba hai play blin ka khui phi tan blin jo phi ki ba pang ki stom tuai pi but ngai o try kia pi am ta jong pi ki ba mat jing ka ying ka sem wan nom du jing kermen blei la yo sngo ka jing duai ka jing yang ko jong pi ba ka por ka jong blei ka ta I korem ke man pai so try ye ye pi si sen o try la pen yo pat ka jing long ko we ka jing sngo tho jing mon ka ying ka sem jong pi wan nom du jing kermen men ta pi shu bu ba ye de yai duai ba man thai ba shikri o try shikri ba ba yo try u blei u te ka ying ka jong pi ka khui pi da bi jing kam jong pi cái chính trong phi cái long temporary it's a late no cái can bria no ha cái jingle khu cái trong play can one cái chính bên kia cái trong play can one cái chính tây cái trong play can one cái chính im cái trong phi cái yin cái trong phi cái chính bên yo pat cái trong play ya cái phi là tu no play bên yo pat sai sai cái chính ye chính long câu cái số thu trong one cái yin cái trong phi sakri bahai ko try longest synran cái shisha cái Jesus Christ này có pon ngan tuai wana kamat jume ko pa lemba Jesus Christ ban aingo ime lemba ka ktien ka jume ari ka sngi shibon ke khot Bible ki bangila puli ki ba khot ingi shi ka jinglong synran ka jinglong ka ba I kloi ban IT lut shame ka jingem jungi baro ban ngin long la kloi ban pendam lut ya ka man jungi aka man ka jume ta ka jinglong synran ka di ka ta ka ba prtho bot thek ya ka kom im kom long kom le ka Jesus Christ ya rap ingi ngin bot thek
ya ke ek bu Jesus Christ ulong bu im ule asla ko perthai ya rap ingi ko try ba ka jing e ka jong e ko hajrong tam ka bhalor tam ka di tang yem ko try ye ke ek wan ba ar ka jing jong e ya rap ingi ko try Jesus blai ba nang ni shakman in kloi ban len no iladi nginam penyak shu mangi ka jing jong e mebe penyak no ma me ka jing jong e ya rap ingi nang ni shakman in kloi ban ba e ka ding pna om tang mengi ngai ye me henrengi kloi ban sha shitom na kam ta jong ni kloi ban sha i ben sha nyu ben na kam ta jong e ko try in jet ye ka ding pna ban sha shitom ba jong e ko try rap ingin ang nisyak man in kloy ban purto bot ba tek tang ye ke ek ba be me long im kuma me long ubriu ba dap do mun sim ko ha ko por me dang don hasla ko perthai ba ya lami ko jim jo me do mun sim ko me long utaw ba i ba twai me long uta ke uba ka jim jo me ko troai men ba me don ha perthai ba ye ban shakrin ta ki wai ba kloy ban yai sha slem wala da shale bom dai wa kloy ru kum ju ban pendam ngon yela dia ka mon ka jong ku ba ni rap ingi bangin long kum ta ko troai rap ingi nang ni shakmat nin perthu bot be tek ka chim jong me ya rap ingi nang ni shakmat ru ablaing in shirham iwe nginom ya bishni shu nginom ya pihon nginom ya le nginom ya mayan ya penban ngin ya ye ni buram ngin nyu ye ki be ki kham hai ni nyu ko re ki ko troai ngin su ko liang be ta ko ba hai ki we ya rap ingi nang ni shakmat ko troai Jesus ablai ko pa ablay tuan Jesus ablay ngin kloy ban yayo sngo khin ka chome ban yai ko ngo ka ktin ka chome klem chi ban tha chu ablay ya rap ingin nang ni shikman ni kloy ban nyu du no ik ban yo shu ya me ka chi em chong e kwa ban yo shu ya me ni sliang ni thangan ya me e kwa ban kham jan shu ya me ni kwa ba ka jing em chung e ablay try on your e ka jing em ka jong me ye ka jing em ka chung ko try ker khuyu pai langu jove was snap ka ktin ka jbe ne ka por pen sle ke pen ko bor ke pen klan min sim ke pen roi jinga ke nang te ke nang yalam ni ka jing em chuki pendap ke mun sim ko pendap ke ka jing start jome pendap ke ka jinga ye ka jome ko try ban dwai ro nta ki ba pang ye stom ta ye ka de khot met ka tlot ka jong ki pen khia ye ke ka jing pang na ka kerteng Jesus Christ ka shim ikhtiar nga be a shop adu maklot ke jing pang jing stom na ka met ka jing kreni ka jing khia ba ka jing snam snam u Jesus long pi wala pen khia no na ni ka ski long khia ka snam jo ki long khia ki shing long khia ki do gem support long khia ka kli long khia u rendang long khia ka shadem long khia lo ki khot met ka jong pi baro to ka jing khia ka Jesus Christ ka tap ka met ka jong ki ka try ker khui ka dawai ki ba di ker khu ka jing bam ki ba gi bam ker khu ka jing thia sup don ki balong depress ki bom yo thia pen khia ki don ki ba khia jingmat ki sakte ki jingmat chi prakhat long bala plat no ki jinglong ki snim ki jing prakhat bom man ka ben sim ka pen shep ting ka pen khuslai ka ba pen do jikremen long bala weng no ki nga be ka man sim man ka ben mi ben kriya ki try da ka kerteng Jesus ma kren ka jing pen khia kan wan ka jing plai kan wan ka jing pen thmai no ka jame ka jing jing ki ni chi ka tei ru ka ying ka sem ka jong ki ka try tei ka ying walam ka jinglong ko we ka jing so tho jing pen khia yu kurem pen khia ka kurem pen khia ki khon pen khia ki hen men ki para pen khia ki kimi pa pen khia ka jing dei shi ying chi sem walam ka jing i ka ying rung me ka ying pen dap do mun sim ko pen dap ka jing sup ka jing kemen jong ker khui ki ka jing ko jing khia ker khu ba ken roi ken man ba ken reus pa ken tap ken biang ni chi kaman ker khu ka kam ka jam ka ki try ka e ka ki try pen man ba pen sei so ken tiu ra me I make a promotion ki continue ki ha ka yo ka kot ba kin roi kin man ba kin rus pa kin dap kin biang ko try like ram na kita ki ba dap ram try Jesus like ker khu ki kna school ki badang dan pri ka jing puli ker khu ki kna puli I jing start I jing job ki ha ki exams ka job ki ba kin la pas ba ka jing puli ker khu ki ba dang don ki interview ki ba dan ha ki exam of hair ko try Jesus like ker khu ki ba dan ha ki jing try ra ki kentiu ki ka try ka jing try ka jong ki don ki ba mat jing e ka try pen khia ka jing dei pranong try ka try Jesus walam bi ka jing smooth ho ji buat ka jing e to ka jing sansar ka jing me ka long to ka jing sharai ka jing me ka long ya dai ki de but thap juk mo man ya dai ki de bor ka jing dong ki pray ka ba shon ki ba mot ban kni ka jing don jing em ki ya da ka try Jesus like ki ba mot ban le ben ki ya da me ka try ki ba mot ban niap ki ya dai ki ka try ki ba mot ban pen sai ki ya dai ki ka try try don ki ba sha pen cha buram penan buram mi ki sai sin pa play don ki ba pai ka jim la pra ka jim la jat ka jim la pra ka ying ka sen pei pat pen ba pat pen thmai biang ker khu biang penan buram biang ki ka try sai ki sin pan
IT parok lang giba snap ika ktin kan sumi ki kti ke some ya lam ki ker khui gini kesengi na pen bana ya ga kertai ngu Jesu pin roi pin man ba pin khia kran met men sim jing wat siprakan pin khia kran ya ga yeng ga jing adai ke jong pi ya ga jing em jong pi pin san ro ga kan cham sim ngi shikaman na IT no iki kti blai ke some na ai ngu ba smor ke jing duai ga kertai ngu Jesus Christ ba na sen duai amen amen to blin ker khui film ne ga ktin ke so blai ne ke sengi yang in le ekaman ka choklai yang in jet ban long ki synran ki Jesus Christ na ka IT lot yeladi so try Jesus ga jing em jong pi pendem lot yeladi ngon ka man ka choklai nang ni sakaman ban pertho bot tek ya kro kom em jong Jesus Christ nang ni sakaman pi long ki synran ki shisha ka jong Jesus Christ nagam ta ka buram ka choklai amen